Kubor nakaslem jong unongsan hima. Long live! Long live! Hakakot! Hakakot! Kamra sugakti sa kandiyan. Hakakot! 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 Dang kandiyan por ngikan mau ik kan mau burom ya ilit latit lang karkongor. Unong yalam jongpi nang nina po nong tumay constituency ubalay job rengkat patna ya ke MGC nadu kuar hajar saw hadu kasni kabau play ulai ibit ban simno ya i na kasla jong kaneka kendau ngasngo burom yau neuru ramba ngakan mau shwa baun klat na kaneka pertei mga bat iba penyaj sing si ngiyok ban pek kadu ya i hangtei hapo civil hospital hakaba u dakajing kemen dakajing pursam ki ngilai keren hakata ka jamit kabang ngilai kendu kerpang ya i kublai syahjanmu ya i kemi kun jong iba latip lang ya i men ya ki bahaying iba zembaro bat kam tam ngasngu burom bah pedem jong kaneka jingjia kabas ngosi kaying kasen paro kawai pilaya wanlang da yakaban ai ka jingsngan bat kumju ka jikersan ini hangne hapo kanong tumai constituency kublai sia jamu ngangets hem ublai undor rengkat bat kaying kasen joki paro bat ngakermens hemlu ba iba latip lang ublay ulay bit pan sim yai inte ya kajeng keruku kerhai ha kaneka constituency jong pi parok away kanong tumay constituency ha kapor election ki babun ba ki jing ya pen inia ki jing ya pen ijutang la kajong ke parti bat ya kane ki pait ba i ngimdei bandon kanu ke jing snow pair namar habang yat sya upat ba ngidon la ka jom kania ka jutang bat khamtam ya kan nongrim bangi kwa ban syakri ya ki pait ba tang ka wei ka bangakwa ban ong hangne ka ba pihak ban usiar ba namar don teng ki parti kiba persyang ban yalam bakla hak perdan jong ki pait ba jong ka priu neutret bat khamtam ya ki kun samla namar kanong rim ka baki ki yen kalong tang kawe bat kata kalong haka kerteng ka jat benriu le kat bamon kren kat bamon yangan kat bamon kata tadi ka ba syirkai ka ba ngayoi ha kini ki juk batisni ki jongi ki bamenta ngadang pun kenmau la de pipet ba ya ka history hadin jong ka arajar arpolai ka election MLA ka ek bejia bun ba ki kentin ki bom smok tengah hakeleng saudong la piong hasnong hatau la piong haka imlang kasalang lapi ong haki social media ki baper kimi ki kentin ki bom school tenat batru khamtam ki bapenja burong yang ki pat ba jong ke jelam bikala jong i jonga bahau arhajar aplai syajrong bun ki jingkela ki banga i kumba kachat benriu jong ikan jotno kilong kume kilong pa ki kun samla ki kentin ke bagi pendonkam haki social media ke ba isyirkai le kat bamon ki ong hari lajong kabyang be habas ngap snow kumba kabas snow day ki kun samla ki badang shit ke jabing ki badang shit kamet kapat ngas tharai pisno kum kabyang be omdon an omdon kanun Snow kumba haladi ngibat lut ya kibor sensyar barok kemlei ngong ya pi
kata kadai ke jing perkat ka babakla tengah kwa ban kerpat ya pi ki long kemi ki khun samla parok ki long paru kumju tongin ya pet ngin ya bisar bahang namar karkom kanbas election ru mdeshu bagi kanbas lani ki penchai paitba hakanong rim ka baki kien mereka nong rim kalong tangban ben breu tangban kedeu kti ya kiwei pat Andre yalade kim yo i ka jing duna ha ka jing long briu tengam don por ban ya krentan ya kata ka benta wa ban ong ya pi kalong tolong ki basian bat ki bapet ngor ya kini ki barok namar bayo kumno ka jat benriu jongi ka pait haria kilong kebe kilong pa ki kun samla kaneka election kalong kabat don kam hadu kata kabai day bat kaneka election MDC bat ngakwa ban ong ya pi ki pait ba jong kanong thamai constituency pidei ki pait ba ki badon bok shibone bau niu samla rang ba oba penyai sing sim ubalong ru usiting MDC bat kunju UCM joka KHDC ni nakaliang juga parti ngilatung yogu mentala sistem tamba unlong yalam hangtai apo kaki HEDC iyo i yakikam kajing kajabing kajing pro kajong u ban yalam yaka executive committee ban yaka district council parok kawai ban nilayo ru yakijing kerku lembaki an ki kanun ki ba une uramba rengkat ban executive committee jong u kilawan ra bat kayat lemba naka sorkar bat nang tapat itha syau governor hakabu governor ula approve lariu asen ka jerut ka bengiong kaba i segment ka office jok municipal kaba jot kaba pra kaba itu kaba bitau henrei ngong yepi haka jialam jok ka parti NPP ka sorkar hinlet mentah hakite ki arteli ki jaka PI ya ki jaka kumadon syakiri ki badon syabar jong kari India ka jongi mano bale ya kani ngakrai ngiyo i tengkren yaki kam ki bangigi persyang banle mentapin ya cakata ke area mau diam ka forlin ka begidang isna kajing itenat bat kajing idon burom ka balak ngakwa ban ong yo piti kun sama bai kilong keme kilong pa persyang banle ka isikita ke area satai bapin yo i le se bilaban ong bakide barok de tangkinia ban penbeit beriu haka for election na ubak prestun nengo ong yopi let dalade sakhi dalade pensayo i ya kajing shisha anrei watla kataru nga ong yopi dang bon ba kikam ki bangi hapan le dang bon ba kijing don kam haka jela kajongi kabangi anglut kum ka sorkar hapo kajelam jomu konrad sama hapo kajelam juga parti NPP kibengi anglut kabengi kwa banwan ra hapo kajelam mikla